Mynta ka sngi Palei, 16 tarik Lber, ki nongïalam ka FKJGP Rambrai Circle ba la synran lang da ki nongïalam ka West Khasi Hills District Union ki la leit ban ïakynduh ïa u Bah Garrett LSN Dites, IAS, Deputy Commissioner ka West Khasi Hills halor ka jingsahteng ban pyntrei ïa ka surok arlain Nongstoiñ Rambrai haduh Kyrshai. Ka jingleit ïakynduh jong ki nongïalam ka seng ka long halor ka bynta ba 37 kilometer, ka bynta kaba dang sah. Ha katei ka sngi ki nongïalam ka seng ki la aiti ruh da ka jingthoh u Bah Jade Starland Lyngkhoi, President ka FKJGP Rambrai Circle, haba ïakren bad ki nongthoh khubor u la ong ba ha kaba ïadei bad katei ka surok, ka sorkar ka la ong ba katei ka surok ka dei ka thong ba ha khmat eh ba kan pyntrei kam hynrei haduh mynta kam shym pat lah leh ei ei. Dei halor katei ka nongrim ba ka seng ka hap ban shim khia. Te mynta ka sngi ka FKJGP Rambrai Circle ryngkat ka district ngi la wan ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ha kaba ïadei bad kane ka surok Nongstoiñ Rambrai Kyrshai Chaygaon Road ba mynta dang pyndep tang 34 kilometer bad khyndiat ka don ka jingthut hangtei ha Lawdibah hangto Lawsiej. Dkhot hangto ki hap ban leh biang ka realignment. Te ngi la ïakren bad i DC te mynta i ong ba ïa kato ka bynta i la lah ban pynïaid shakhmat. Te hynrei kaba ïadei ka jingeh ka long katei kaba dang sah mynta 37 kilometer, kaba dang sah nangtei na ka jaka ba dep ïa ka first phase, kata na Mawthir shaduh Kyrshai Chaygaon, 37 kilometer tam ei ei. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la ïoh ban wan ban buh lyngba ka jingthoh ban patuklar ha u DC ba dei u khlieh duh jong ka district. Nangta katei ka surok ka dang sahteng mynta ba ym pat ki don dak ei ei. Te na ka liang ka jong u DC u la kren shai ba katei ka bynta ka dang sah second phase haduh mynta kam pat don ei ei. Na ka liang jong ka government pat de ka la buh ïa kato ka bynta ba ka dei ka top priority jong ka government ba ka thong jong ka ka long hi ban pyndep. Te hynrei na ka liang jong ngi ka seng ngi shu kyntu na ka liang jong u Deputy Commissioner bad ryngkat bad ka sorkar ba ki dei ban thaw lad kumno ban pyndep ïa katei ka project namar ba mynta katei ka surok ka dang sah tang 34 kilometer. Te kaba dang sah pat ba haduh mynta ngi sngewthuh ba na ka liang u DC u la kren shai ba kam pat don ei ei haduh mynta. Te na ka liang jong ngi ngi kyntu ïa ki bor jong ka sorkar ba kin thaw lad thaw lynti ba katei ka surok ba ki dei ban pyndep kumba ki paidbah jong ka dong ka thaiñ ki la angnud. Bad ngi kyrmen ba kane ka surok ka dei ruh u budlum na ka bynta ka dong ka thaiñ Rambrai bad ka West Khasi Hills bad kumjuh ïa ka jylla baroh kawei.